Khublei ya pi baro sesisen pat nga ai Khublei ke step ke bakmen ya pi baro lang ki hep ki berit ki bapet ya kene ke program jong ka Good News TV ke ba ai Ktien KI PERSARA hakane ka por ngin yo sngo ya ka Jingkren na ka Ktien ke jong U Blei ka bangala shim na ka gospel u Markos kalinong ka basan ka dakot ka baar puwe hadu lai pusaw ka bayathu yangi sapang ka Jingpynkhiah ka jong u Jisu ya arngot ki breu kata ka long ya ka we ya ka khna kan thei ka balong ka khon kan thei ka jong u Jairus u bat kumju ru ya ka kan thei ka bapang mi snam khat ar snem kat bangidang ya pet ya ka ni ka Jingkren hadin jong kani ngin sayo ya ka choreography hakabaka Jingiaseng Khynnah balang PRESBYTERIAN kan saa ya ka choreography hapdeng jungi ka bangin sngewthuh khamshai hindiat halor jong kani ka Jingkren nangit scam hakti ya jong phi don ki Bible ki jong phi bat pensia plate ya kani ka gospel u Markos kalinong ka basan ka dakot ka baar puwe hadu lai pusaw bat pensa ya puli nang tu mo tila ong ba la don hakwe ka sngi bo ujisu ulayat hapdeng jong upat ba babelien ba ti ki pat ba ki beladon saudong jong u kimla ban ki namar ka jingbun palat jong u priu la ong ba hapdeng jong kata la don kawe ka kenthei ka beladon hapdeng jong uta upat ba ka bam shim la klan kamet ka jong ka jingshitom ka badon kamet ka jong ka kalong kata ka bleeding leni ka jingpang mi snam ka beladon khat arsnem kalawat kilat kilinti banyo ya ka jingiarap ban Jingpynkhiah ya kata ka jingpang henry omshim la don uwei ru unong Jingpynkhiah ubala ban Jingpynkhiah ya ka henry laja iyu ya ka kala yo sngo sapang u Jisu bat kala perkhat kala ong halade bade tang uni u Jisu ubala la ban Jingpynkhiah ya nga de kala led ban phengyan hapdeng jong uta upat ba bat kala yo bantur syakmat bat kat bau Jisu udang yat kala yo bantur syakmat bat kala yo ban keta ya ka jan ka jong u Jisu bat kumba kala perkat bakaong bangatang shu yo ban keta ngan yo ya ka Jingpynkhiah dia kala yat bat kala yo shisha ban keta ya ka jan ka jong u Jisu bat hang tahi kala sngewthuh baka yo ya ka Jingpynkhiah haba kata ka kenthei kala keta ya ka jan ya ka remyang jan ka jong u Jisu ula sngewthuh bak kalami ka bor na u bat haba ula shem ulawat ula kali na ki senran jong u manu bakta yanga ki senran ki ong kumno pensayo hakatu ka dakot jong ka Bible ko ong kat ni upat ba ubadon ku kenrat mengintip shano manu bakta kata ka kenthei ha ka jingshap tieng ha ka jingkyu ka jong ka bakala sngewthuh bo Jisu ula sngewthuh balakta ya ka kala tur syakmat bat kala pet shu bat habau Jisu ula pai ula yo ya ka bat u ong kumno ka jinget ka jong pha kala Jingpynkhiah ya pha to khilet ha ka basuk bat phalalat na kani ka jingshitom ka jong pha bat ha ka ju ka por u Jisu udan hakalinti banlet sayeng jong urang ba senekok ubawan ban khot ya u ban kerpat ya u Jisu bo unwan sayeng jong u bo udan ya ka khon kan thei ga jong u ka bapang ka bathia ka jingthia ka badon hatmir ka jingyam hadin ba kata ka kan thei ka bapang mi snam khat arsnem kala sngewthuh bakalakta ya jan jong u Jisu usngewthuh ba hakata ka por bakalakta la sngewthuh bakata ka khenna ka khon jong u Jairus hakata ka por kalayap ti u ong ya baro don ka jinget ti bat uyad ban let sayeng jong ta urang ba senekok henry haba u Jisu onda ula poi hakata ka yeng jong urang ba senekok ula yo bakila yam halor jong kata kamet jong kata ka khenna ka balayap u ong kumno yaki u ong ka shuyo thia ti kani ka penlong yaki bakin yarki namar baki ong bakala yam henry u Jisu u ong ka shuyo thia ti ka bakila yarki kumta u Jisu urung shapo jong ka kamra bapenthia ya kata ka khenna bat ula khot ya u kupa u jong ka shapo bat
ule kumno jisu ushim ya ka kti ka jongka bat ya ka bat utwai bat hakata ka porhi ka khna ka lak kendit bat kalakhi ka jingta ka jong ujisu kalong ka baphalla hadu kata ujeres udon ka jinget ba ujisu ula ban pynbinkhia ya ka khon jong u kumba ka kenthei ka balapang mi islam ka don ka jinget ba ujisu ula ban pynbinkhia da ka basukta ya ka remyang jan jong u baro arngut tinget ba ujisu udon ya ka bor jong U Blei hoot baro arngut ki ong ya ka bade ujisu udai ukhon jong U Blei ka bamut ba udon ya ka bor ban pynbinkhia ya ki bapang bat ban pyndim ya ki bayap bat ban map ru ya ki pop jungi ukwa ru yangi bangin don ka jinget bat bangin pan U Blei ya ka jing don kam jungi langi don kam ya ka Jingpynkhiah ni ba un iarap yangi bangin la banyele persa ya ki jing ki bashir khay wat lada umle ya ki bangi khmi lenti henry ulong ubabha haki por baro ngila ban sha ne ha u compare la kumno ru te hakane kapor ngin se yu menta ya ka choreography ka ban ai da ka Jingiaseng Khynnah balang Presbyterian Riatsamthiah ka bayade bat halor ka ni ka jingkren ka Jingpynkhiah
yourself in light, and darkness tries to hide and trembles at his voice, trembles at his voice. How great is our God? Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. Age to age he stands, and time is in his hands, beginning and the end, beginning and the end. The Godhead three in one, Father, Spirit, and Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. How great is our God? Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. Name above all names, worthy of all praise. My heart will sing how great is our God. You're the name above all names. You are worthy of all praise, and my heart will sing how great is our God. How great is our God? Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. How great is our God? How great is our God? How great is our God? The whole world sings, the whole world sings. How great is our God? How great is our God? How great is our Hadin bangila yui yakatuka choreography kabla ai hapdeng jungi de kita khot jong Jingiaseng Khynnah balang Presbyterian ngit scam bo U Blei un ai ka jing start but ka jing phang ka bakin jamin sim badeng jungi bakan long ka jing iarap bo U Blei udan ka bor ki baro habangi phai but ngi khmi shu da ka jinget ka bas scam bangin shatnya batang ho uhi ubalong halor ki baro U Blei unker khulang yangi baro kibla pet yakani ka program jong ka Good News TV lingba kane ke program ka bangi ai KI PERSARA ti tongin pendem lang ka jingdwai ku pa jungi uba habling long ka bukut ka kyrteng ka jong me
sesien pat ngi aingu ken pa beit ya ke jing don ringkat ke jong me ba ke jing im ke jungi ke ba man la ke sngi haki por baro ken pa beit ke sang ti blei ke jong me ke ju don ringkat bat ngi iwei piwei ngim la klam da aingu ken pa beit namar melong U Blei ba dap da ke jing it ba ke jing isnei lang yengi baro hoat ngilong kinong pop ki ba kraw tam ki bambet banwan hakmat ka khet ke jing isnei ke jong me henrengi aingu ken pa beit ba me IT lu jong u khon u bla kha marui u Jisu Kris ban sha halor ke ding phana na benta ki pop bat ki ringkang ki jungi kasnam ka bu khun u jong me ken pa beit kala sat bat kala tap yangi bagi senot ken pa beit ban yakren ban selok bat me pa beit ngi aingu ken pa beit bangi yo ken pa beit ya ken ka por ba khamtam e bangi le yo ne ka jingia selok na ka Ktien ka jong mi lingba ken pa beit ka khun ken thei ka jong u Jesus bat kum ju ru ka ken thei ka bla pang mi snam bada ka jinget ken pa beit ki wan shami ken pa beit bat ki yo ya ka Jingpynkhiah hoat ken pa ai bangin sngewthuh kum ki hep ki beret na dok ngidang ret kum ni ru ken pa beit ngimla ban kot ke jingmut ke jingperkhat ke jungi henrei tu isen ei bat tu iarap ken pa beit bangin sngewthuh pa me don hapdeng jongi haman laki por baro ken pa beit abangi sham kanu ke jing e ke jingele ngin nang ban phai shame ngin pan ka bor na me ngin sha nya ken pa beit bat bangin ngej scam ba me don ringkat bat ngi ba me ju ple kilat kilinti na benta ka jing im ka jungi isen ei bat yarap ken pa beit yengi ki hep ki beret ken pa beit to don lem don ringkat ba me ka jingiat linti ka jungi khamtam hakane ka perthei ka badap tan ki jing e bat ki jingele to kerkhu yengi I wei pi wei bla sheme kane ka benta na do ki bla aya ka choreography ba kumju ru ki hep ki beret ki badon ha ki jong ki yeng ki sem ki ba pet ken pa beit ya kane ka program kan da long shisha ka jing kerkhu ba ka jing men toy lang yengi baro ken pa beit bangin nang ban et ya me da ka jong ka do not ka men sim baro bangin et ban pule ka Ktien ka jong me bangin et ban duai ken pa beit bangin dang san ka jinglong ka bakin jam men sim bat bangin dang la ban le ya ka mon ka bete piang ka jong me to pelai ru yang ken pa beit de ki jing kerkhu ki ba bhatam ki jong me to ai ba ka jing et ba ka jong blei ku pa ka jing ai e blei khun lam ka jing selok umen sem ba khot kini lai hu wei blei ken de shang sa ringkat bat ngi ki hep ki beret ba kumju ru ki wei pat ki para khenna ki badan kleng satlak ki ba mane bat ye ro pendon buram ya ka kyrteng ka ba khot bat ka ba im ka jong me na do menta do la kartaru amen.